hakapor shitengi ka we ka dampa ka bodon ya registration number ML not santi lai iwe new sao kala tynrah ya ka Bolero ka bodon ya number ML not sao b lai sao prasao ka balanya da we ne kinong tray ka neima kat kum ka jing tho unong pe nongsumar jong ka te ka jakari khunswet ula ong bakit mu ban le chimda wa ya iwe I khunlung badon hapdeng ka jingpang ibrang shuan dang arta yo na ka daw jong ka jing khlat ka kme kat ba kila le sinran lang laingut kynthup ya ka nongsumar house mother kumta hi ka te ka trok dampa kalawan ban jinrat ya ka te ka kali ka bagishong baro ki basong ha ka te ka Bolero kila Mynsaw jur bat la penkit no marma sha CHC Pynursla bat I khunlung I badang rit on penkit no sha civil hospital ka badon hashilong Tapan hair jubor kafe. Jadi sisa ini kini kikon tingin dan lima kan di house mada di idon ni I khunlung iba gedang suan sen de kemaar tayo akini di ba khat no ka kami tynrah namar ba kidan hapeng jeng gat kiwan bu hapon lima ini khunlung di bom dasat klan kabe sing sitom ni pha na pon lima ban le chim dawai tynrah tin ba lapoi han yang thanat kidan ru ki khon ke jingi laingut ki biale tangkat ubrai bar bolong otang tan jingi le ban sim dawai masun poi han yang thanat Pynursla tu te kalja ka accident kawan kesan ke trok dampa ka surat baje ke kali nei ma jingi kepada ke Bolero kun tai binte ke le Mynsaw ni habra jingi si wei te khunlung ibadang ibarat ita ke ba ngimut ban le sim dawai ngelale di sana siapa hospital lale na stay di house mara di leban sumari idan ini mentah te idan kan nung kita khunlung ba Mynsaw I khunlung kidan ki khun ki jeng kidan sawngut kita I wei kila pelat no nang ni bom dalele kan di te wei mentang ngedang krek kene kuat keselang amot pan yo balik pan no sport stay selong